Kane ka jing tho jing keren jing nu silencer shalamo kai baula pen mi lengba ki social media haka komen kalong syakakta ya kamat yong jong ka jaj ben riu bat de ka snong bat ya ka jalahi parakowe don ka jing keren na du riu handayan thai bala keren da manu re manu boong ujen rain humi na ka do bat bam ya ka do bat kane kalapan pausai ba na ka jaj ben riu jungi hi ngele ban that rong ya ka snong ka thao klem nong rem bat ya ka jaj ben riu parakowe hoi ngimla ban len kadika jing sisha nadu bami kanika smartphone ngilayu i ba kaperthei kalong kubarit sisha hadu kata-kata nadu na e shadu se e ki kubor ki jingjang ki balai pujat ngila banyu i ngila banyu snow bat ngiyo ru ka jing hikai ki baba bat basniu te kumta nakapor sakapor ha kanika jela ngai nas nang sedang kiu ki jing sniu ban ki jing bah hoi ngimla ban len habang isong ngisa koi kisnong kidon ki jing sniu bat kidon ru ki jing baha bat kumta kidon ru ki riu baha bat kidon ru ki riu sniu henrei om baro koi kisnong kalong kumta kidon ki riu nyam kidon ki riu blei bat kidon ki riu ngej kumta ter bat kidon ru ki bam ngej henrei ngamla klem dapun sngow pen pawe ka jing susi kthang bat ka jing mong ka donut jonga habang ayo ban pule ya kini ki comments jong u silencer sela udah pen pa pen sngow udah tho lengba ki comment bau ong bakasnong mulai de ka wei ne kisnong ke bapo bat ki babun leno bat khamtam ke basngow susi bat basngow jabo ban sngap bau ong kasnong mulai ka de kasnong prostitution nakaliang jonga ngasngow ban penrem jur yakum kini ki jai beriu ba wan ban kun tho kun no klem nong rim bat kalong ru ku ba penjab burom syahadu kata-kata ya ka jaj benreu bat ya ka snong baru kuwoi ba nuan that ya ka long yeng long sem jong ki snong ki thau kalong sya bakta mat yong jong ka jaj benreu bat ya ka jela baru kuwoi halor jong kane ngakerpat jur ya ki seng balang baper na ka jela na ka bri nu terap ba e jongi bat ya ka snong mulai kham tam ba ki de ban sim action kidi bansim ke sinjam ke bating ban ai jing sneng yakum kini ke jej breu ba ujai milen banwan kun tho banwan that rong ya ka jej benreu bat ikisnong ki thau jong ki wei uni u silent sala ula de banle mi mador banle pan map na ka snong mulai bat de hiru ban supan map tang na ka snong mulai hende de hiru ban pan map na ka bri nu terap bar ko wei namar ka jing keren jung om bakta tang ya kasnong mulai henry lakta ru ya ka jaj benreu jong ka bri nu terap bat ya ka jela berkuwi de halor jong kata prolog ngawan ban penso ban penpau ya ke bang asngong langba ka jing keren jung da fia sngo stanat bat fisngo ya hab ya dei te se le kat bala ban share ban like ban comment bat khamtam ya le kat bala ban subscribe ya ka channel jonga te tangum tahi prolog saisen kublai sibun kublai sia jarang ipi baru ipi we kana pora kana video jonga